The Coordination Committee of International Border (CCIB) had met reporters today to inform on the issue of fencing along the India-Bangladesh border by the state government. Supporting the issue were other organizations that included the KSU, the HNYF and the FKJGP. Speaking on the issue, the chairman of the CCIB, Sukunjai Mirchiang, informed that though not opposed to the border fencing along the zero line, yet the committee has demanded the removal of the fencing which is well within civilian occupied land, falling well within the state of Meghalaya. At the same time, the chairman of the CCIB alleged that one Vansalandhar, who is a member of the committee, had accepted compensation in lieu of the said surrendered land for border fencing. This, Mirchang said, is betrayal to the organization and especially to border residents whose livelihood will be greatly impacted by his action. Yang nak kam kong ke CCIB, nila juya keren nak kapor kalong kam kaba kia kam kaba dan kam hadu kata nama kata ya kakendau kesia jungi kipai ba nalor ba ladangi ya pai sebagai history hakajingnya pen buat ke India bar ke Pakistan kitu kipor siapa kan kai Bangladesh kalau dan lepas kajing do lagi bon spa bat hajar akar kibahar sabar jom kari India ini bukan mungkin lagi cakap ngidon ki dulir ki land documents ki pata na Province Council bat ki don ru ki jintho ki jintar nado ke por parang bakini ki de ki cakap ki jomi hinre ka demarcation ka jing pia ki India ba ki Pakistan ki de ki cakap ki lale no sati de nalor kadi ke jing do hibangi la do aku tu ke por ke partition India ba Pakistan mentali le ndala care kadi ke border fencing nalor border pillar ki bala don menta ki pampat de ki dangdai tang ki temporary pillars ti sispa sampau no boundary pillar nke ka jingjangai no boundary pillar hapo India ki chaka ki jumi sispa sampau meja kalong le jingdo ka pakrau ka bakta e ka yap em jong ki long sem hang thi bo border ti kadun le jingjia ka ba hakalai tari ko mula ne banda kalian jong kisang bahalang ki baju yai perkhan daga jing kit kli ya ke jingdo no ya ki jaka ki puta ki jongi ki layale shati ke KSU HNYF na po Honorable Subdivision Unit ban po West Giantales Unit ya kapal likhang ya ka jingtre ya ka de border fencing hang thi markam long kat kum ke jing angnur ke jing kwa jong kitrai jaka jong ki nong kra thang chi kung kai ke ka ba nga sopa ban pentem ban ye to pi ba ka jing le thang thi kalong khaba jai don kano ka jing le jubor kam don kano ka jing kran khor yenu ro abagi leader nong yalam to ki isang le kendo ikinong tray dak akor te play kila ong yaki tu dong tray pakin sange no kan jing tray ki joki namar bang ni persya yaki jing le don bor ki jong sarkar ban ke si spasan punya no border pila namar hidu yaki cakang muda dak bajai jai kile khang yaki kamdan kano ka ban ketak ti ka ban pensa penmong ka tien ka thlie yaki nga ai ka jing yoro isen kamtam unit bade po amram subdivision de tangah ka santare hadie balada pensage ka lami akib media print media ya ka jing pensyai na uway uramba
bertemu Pak Wan Salan Dahar dia terajakan Port Hong Kong kila penmi ke jingtho dakaba kena ba ke KSU lembaga HNYF ki bayale bankang kila ledan bor dakaba ki ong ba kajingker kalau persya ki terajakan ikam ro bamaki kum kayeng ki lapediang kelaya menjur ban ai jakai ke sorkar bahkan care haki jaka ki jongki te hoi kum ka CCIB kum ka kenhuan juga sang bahalang apa satri jong ka CCIB ngi buram ya kamon kepada lo jongki brio jongki trai jaka apa isim ya karai da kejingkit klik da kapaperkan pa makin ai ke jaka nging suburam ya kata tenre ke papen mong yang ke papen susi gi kum kasih saibi kong ba kata kor kom ai jaka ke jongki kalong ke ba kimla ban ai ka bari ha ka papau ka basyai ko ban itu amni ba Wan Salan ude uwe neki core committee member jong ka CCIB hakipor ki bawli taki popos nam but na yim jong ki nanto ka sedang ni ka CCIB kila don ki brio ki ba minit na ka yim balong ki tukot ki ba shirhem ban persya ia ka jingker sayna sia apa border namar kido ya ki jaka ki puta ki jong ki mereka long ka ba sungulun wa si bondia sukan san pensyai ba ki kum kayeng kilo menjur pan ai ya ke sorkar pakan care ki ai ki daw boleh ban lai na jintu ke jingtiem ban lai na ke jing wan jong ki kharbang la ka jing tu ki yin ki sem kita ki de ki daw ki paki ai nyuma ledak kalong da lenti ki badai ngim doni ya kaban persya kata Hendrai ke bang is no persya is musi kalong ba uba Wan Salan baju long dukot basirhem jong CCIB ka core committee member udar rengkat pergi seno sebagai le banyak kenduk ki bor sorkar banyak kenduk ki ki bor banyak keren alor ni over fencing reka maka adalah semi karai ba hakabor ke jingim la ban yele persya hakabor sarkar kumta ngila seme karai ke bagi pai ba baro kila yang menjurlang tang ke we sur bangi ngile sakakor te ngila yarai bat ngila yele bunta ngila approach ke Mekle High Court ang ni po Shillong di la pendep yaki formalities tampan sign ya ka petition apa ka court na ka penda ka jing persya jangi halor ki nong rim ke ba ka sorkar kele don bor pasal ba Wan Salan ude uwe na peda kita ki ba hakamat ban menjur ya kata dan risu pendet kan sam dalam ke porban sign ya ka petition haka i file ka ya ka case apa High Court haka apoi kering December antak huwe tenu ni ujak no klem kenjok tien chicken tien ro la le wadi u la phone you wong to man wan man sign the petition rena du kata kepo arpo khandai tarik Desember jom senam arpuway klem wan mi klem kren chicken tien klem ong chicken tien kumut khat bapura jom CCIB snap la snap suja la ja ngimtip ke bajia kini pat dapat kila kular kila shame compensation pat kila lat ke sukar pan kia